Kublai ba? Kublai. Kublai. Ba nya shuwat yo phone number jong pi ngayo te ngade mangai kong purity power mo. Purity power. Oo. To nga hakabaya day bat kani ka festival ka ban pelong na ka state government Hai. kat nyaw kat prabat kat kendai te Henry jong ubenai ba kat we. Kat kendai teri ka badai ka sengi sonde. Hai. Di kadai ka sengi sonde Pi pada kum ka shnong hang tu pi sngo kum no ya kata masa perthai ka bakin ai burom yau ta uding ka along kum ba mane blai thau hi ki ong ba ha ka sngi sonde kin penkut na lor kin penkut ru ha ka tu shnong ka jong pi mdan jing sngo ya kata ba Ngala dep komplain na duk sedang. te mano ba ai permission Te hindi ba ay mangita. mano ba Yung ai ni Pai mo ikatu kamadan ngila ay wai haka RBDSA. Ha, oh nagtambat ka MCA te kitu kila long ready ben ay te nakaliang ka jumi kisnong lahat abot lang ta eh. ha ba pi la persya na ka shnong pi persya kum no te pi na Ni damang ong ba kumno people long ha hak kumno people long hak sonde ti ong nakaliang ka jongki pat ong ya kani tingin la le namar kani ka festival man ka poru sa ikut sonde ki ong ta. kam jukut ra sonde kam jukut ra Ha. kam jukut Ada longkum ta te sa nakaliang ka jungi tingin la le ay. Ha. Te ya keren direct pa yaw chief minister. Nila dep ya uba pol mene u onganan ba ngala dep tho da ka sti shu ba pol mene ni na ka seng ga jongi ka seng ki kentai u ong yang ni mene u jubab u ongana ba ukran insol ba tang ba u ong kum ne ba nyau tli gi sngi gi de gi sngi ba khoj lada u khen ba ki sngi ba khoj ki de nyau tli gi sngi ba ro ba lei ba u pelong pa de da ka ne ka tamasa prathai ba lei ya ka ba u pelong da ka ta ka holy gospel festival ken ti lada kum kata ka ri ka bangi ong bangi dei ka ri tip briu tip lei hang no shu ngin yo ta ka ri tip briu tip lei habai para briu ngim tip shu ya kan no ta ka sngi ga jong blai ta haba chi sen chi te yo haba ki office sarkar ki school ki dang yak hang Saturday Sunday ti menta on pelong da ka tamasa mo ba Kakin ni ki berit kamtam ng kendong yung tip pi lei ki nong yalam snong la da pi ong ba ki ai wai ya kata ka madan ru katu ka bai wai ka ru te pi ki ai kanya kata taga Ki share. ai ke te pi so tenat ma ban shim ya kata ka bai wai ka jong kaisar Kata tumalong kata te ban ekren tem la jenjar. Saya kerpat hina ki bor ki bahalor ngiru ngim semua tenak la da ma pi pa de kum urang ba snong pi ai la pa de ban le kum ta te kamut pa pi pediang ken ya ka jing penjot ha po snong po thau la da ha ka tu ka sngi kan long ha kan nu ka dur ro ngim tip ngim la ban ong ba ngile yo i han snong ki la de kum nu ba ki sha badan interest ban lek te ay un lek ubum dan interest te ay un ta te ka de ka kenten ko bom song nia ban ong ba u ba interest un lek kamut pi sngo tu ngai la jom tengam ngam julik wat menakatu bawan la da ma tuka pi kim lek ru NS7 la da ma pi kim lek ru en ba ngam yang lek ki wei pa de ki jot pi hun ma ban yo i ki pa ki jot la da ki kur ki jong pi ki khun ki ti ki snong ka thau ka jong pi kan jot kin hap shaka jing pen jot ka bashar khai na lor bangi pelong da ka tamasa ha ka singi sonde ka bangi buram shu long ko bangi insol ya ublai pis ngo menjur mo ba aya kata tip ngam ong su ngam ong no la da pi nang shu ban ong ba pi menjur ban ya pam be ya kata ka jing bam ka ba usam kaisar ladangi kam bangi degi konti briu tip lei ki badang dei kata ka Christian state ni hap ban yeng ban persya baik ba om dei ban pelong ya kata masaha ka singi sonde ladaha kita ki wei ki sngi ki la ban pelong han rei hakan ni ka por ka bamenta yo oblei utang kum batang ya ka sodam bat komara
ngim la syu ban pediang ya ka bakum kata kum ki kun jong ka jing shai ka gospel ka don haying jongi han ngim yo i kang da ka do not ni syu i ka tang Pakai kong nga kerpat ipi sumpah le ikren di kibor balor ni kibor kren shwa ya pi urang ba snong ya yang ngata le yung ngata nga sum tenak lak in la lak pan wen ya sonde. Tangga pi pai. ko penat dan rai pi mi kun da ka bor la de pi IT Tengah ni happy way da tengah ni kun kumno ba ngala de ikren nang ba sedang ti kiwe rugi perlok kiwe dan tu rugi ong le yu kepala saya bang report ka ai kan ya bang kumta tengah la syukut ni. kata kan Ha. ka ba pen i bahang ni ka long ka sunjor ba kata ka imlang ka salang ka jongi ka dai leng ba jong ki bor nong yalam jong ka snong kimla ban te lakam bao lada ka sorkar ka rule lada ka sorkar ka le hakanu kan nu kom lele la ka wan hasnong ni pi penyap briur kamut kam lele Kata tekam la ban lo kumta. kalong ta ka do ba Apik kalong ha ka tu kata te kami ka pi festival ka dai ban penyap kandai klur ken pelut lada kata ka department of tourism ka don klur hadu kat ne kinong hikai gi bapli gi don gi bompat yok tulop nang ta pa de ki skul ru don gi bakim la ban tung nong hikai balai pa de bakam advice ban ai ya kan ni jing don jing em ka jong kasha ki we pat ki department ka pelong penjot pen bani ka jai ben riu ka jong hadu kat ne ba hi habik ban yeng ban ya kun persya ya kan ne chi pau lak kat kum ka jing tip jong hi ka long chi pau lak ka bai madan dadai baka he makna hadu kat ni ru kata ka jing siu am spolak pendon ni tengi ya la ong hang ni si paulak by madan la yo ya ka madan football la long try da ka Riboy District Sport Association ti hana phi ong se ka de ka kamram jong ki seng bhalang ban khang ngi tingi ai permission tang ya ka madan ngim tip sngi ayu ki pelong ti lada ki pen lada kata ka madan ki pelong ya ka madan ban ya penyap riu kamut phi ai lat mo ba kita mo ya kata la pan long tu balik selong pat ki pelong mensuam mo kong ha menshwa ki pelong ki penkot baik sajan nanta hang ni apo hai nga ong ya kitu pi ngai kan i ba ba pelong hagi por ki ba menshwa om ju don ki ba tre ban ya yeng persya henry hakani ka por ba menta la da ublei kum ba ula ong ya ka sodom bat komarasan ngut la da pidang don ki ba duai ban pen scam ban i ya nga ublei nganom thang henry om don shu ha ta ka por pi kwa ban long hadu ka tamo mentangi la long ki kun jong ka jing shai ngim kwa shu ban wan ka ta ka por jong ka jing dum yang i badai hakane ba ngi yeng menta lada pilong shisha utau rang ba ubakit ya kasnong katau naga benta ka jingba to mi wat salya ya kata kan lak ka kelur ka baga government kan kebakan lekhe sya katu kasnong katau jampi yeng ba utu sekretari snong udai utemen basan sekretari snong jampi udai utemen basan tikum kinong sarai balang ladang imla ban yakuna kan ka por bamenta da kata ka donot ka jongi henry ladang ipek tangga dur khmat ka basabar ngin lek se jingi seng kan mento iu bangin burom pat de ya kata ka jinglong profile ka jongi hapo ka balang ladang imla pat de ban sensyar kat kum ka badai rukom hakabaya dei bat ka imlang ka salang namar udayu kristan ba shisha am usmu tho ban buram ya gisni po ya la ne ka si sonde ti ban long tamasa ka sonde te ban ni ti kong lada ni lada pikiran kumta te ade asmu jenjar pan ang kumno te sapun nuki dai sekretari ken filatik lu kata ngalatip ti de na ta daw sedang suana piurang ba snong ngata sisin belarai ka executive committee te ngata ngamla bende urang ba snong ru hot king urang ba snong tamadon kam ban rai lang ba executive committee tengah ta ko kasin ko bedengkong la de bang ade kangat sonde tumulong halong ta katakan subut lada kajia kanu ka jingjia ha ka tu kasngi namar piong baka dei ha kasngi sodi namar ngangal ada persya marwei
mut pihun baik hang tu la da kalong kat makalong ro. Kata apa tu kin tip igi beri ka ankin balik government dia balik ni. Hang ta fi i ka syong sting ha. Som sting tu kum no bi ang som sting. Ka syong sting ka bor ka jong pi kan kum urang ba shnong. Ka syong sting kan ba kum unong ya lam shnong te. Ka syong sting ha kum ta. Namar pimdon ka bor ban persya. Ti fi aila baik bakin Ini le. ladep keren tu kim priang pengin lek kum no kan. Kamut bakile da ka bor mo bakin tre ban priang kamut kile da ka bor. Ngau dep ong ngat sendiri tu long tu. Kamtam jan ni Ikan mana. kata ka Riboy District Sport Association ka le da ka bor kamut. Dei ka Riboy District Sport Association tu dei na ka tu ka organizing committee jong ka you kan je balik. Okay. Cherry blossom kan. Tika cherry blossom kan. Tika cherry blossom kan. Tika kata ka cherry blossom kali pan permission bade am nang tu try jong ka badan. Bat hapok ka snong ka thau. Jadi nakaliang kedungi tu ni lara ka state committee dia ka ke bayarai bubun belang tahap isim ya kata ngijin benjur. Hindi ba karay tamarway? To ngahap bay banong ka ka por ba kum kirang ba pilong ki bayar ka timut ka perkhat na ka bentalaway jong ka imlang ka solang ti lada kalong ha ka ni kom ba sngi deru kalong ya ka ba kabor jong ka government ka pelong tamasa stangkat no kan penjot lut yang ibaro ko ngingin sa syatang yo day nakadaw na marba sitin ru hari boy kaladon ka jing pelong ya ka tamasa ka ba ki klem yang ban persya hanrei ki aila bi bakan long to ngi kermen ya kababahatam banang ni sakmat ba om nakadaw jong kariboy bangin syatang ka jela ka jongi to kata ko sibun ba